Haka arpo tarik nailar araja arpusau ki nong song snong ringkat bar ki trai jaga ki bosong basa haka snong Roy Madan kila lejban bo ya jing ujor hau Deputy Commissioner Kariboy District u Abhilash Bharanwal persya ya jing temu jong sarkar jala ban pen kenria ya jing thau ban penyat ya surok 4 lien sagi benta ki bolong luom ki badan ki telong umbam umdi ya ka kila IT ya ka sithi ka bala soy da ki nong song snong ka kila kedau ya ka nong rem jong jing persya Haka sithi nakaliang kini ginong song snong gila pentip hau DC bakat kum ke jingtip bakila yo nakaliang ke sarkar ketemu ban pen kenria saki ranap lum ki bahap hapo upur usam jong snong Roy Madan ki badan ki telong umbam umdi water sources jong snong ki bagi nong song snong ki padan kamman la kasngi nakawai ke pateng syakawai pat Kila ongru haka sithi balada ka surok 4 lien kan yat nakatega jaka kan keta bat penjular ya kitelong umbam umdi jongasnong kebakibu jingkeli manoban kit kli ya ka jing upat ba nalor kata laong balada temu ban yat nakatega jaka kan keta ru ki jakarap jakariang ki penthor keba pa ap nagite kitelong bat kilong yeng longsam ki basong hakatega jaka Haba crunch kilat pathai kubor hadin ke jingya kendo badu Deputy Commissioner uway ni kinong song snong uba CL Masaring uloang bakadai halor kinong rem joga jingsha kata upat ba baki persya e jing tumu ke sarkar ya ka surok baki pedang subah lada ke sarkar kan penyat bet na ke jaka ka baka surok kayat menta ke batip kum ke surok dulin kum uway ni kinong song snong jongka snong Roy Madan ni penpau ke jing sungu ke ba kraw ya DC Ubala ngap ya kajing wood kajing nam kajong ni hak day but kani kajing mu jong ka soka ban pen ria no ya ka alignment na ka baladon lupa sya ka way pat ki benta ki balong ki ranap lum jong ka snong Roy Madan hak ba na kita ki benta jong lum ki don ki telong ki ba ki nong snong ki ba kiti kung kinong song ida song pia ida song ni song thu ba lada kadon kanu ka jing le jubor nakaliang jongka sorka pan penya iya katai ka surok na katai ka benta kanlong ka jing tim yangi kung kinong song jong snong Roy Madan namar ki longyeng ki longsem ni bam ni di katai ka kabami kuman si ongno kadai kajing kerku ko boleh ulah kerku numdan telong kum kadai ka telong jong senong Roy Madan kabami na pedeng jong ulu la piti yo la piti pen hi ya kadai ka la kalong la piti nang ni na trairu kani ka ngim artatin bakan saja dei na kata ni kum kinong senong ni so khai kata we kaba armat kalong ba kum nga mi khmat na kaliang jong ka ying jong i para kansi jong a kalong ba kadang ko ka benta ka bahau ka senong ba ka senong do perthi kita ka benta ki khot kadika ternak ha ka ka bentaru ka tum ka jing tip ka bangi ni su tip kalong ba ki ong ba kinum ya su na ka existing hindakin kiu kham salum Bangi iba nakaliang ka jong ikong kitra jakaru ni persya kani nginum ai ba bakan ya sa taisa ibenta jong kalum rei lara iya naka existing ngilong ki bakloy ban ai ya ka jaka tem de penwit ya ka roi ka kiu jong ka tong ka than ka jong iba nak benta ka jelah iba Nakaliang ba Primson Marban yang ulayathu banakaliang Deputy Commissioner ulakular yakinong song snong boon sawan ban jengo bat jurip ya katega jaka. Si ilahay kata kerman sawan ni dalale bat wan inspect ya kata jaka kebadan buat Roy Madan kabai chen ya alignment sakita di jaka kebadan tulung na kata ketulung kinong song snong bam Muta menen bad ki pateng manawat di penelkam na kasa jaka tela daka dulu kate jaka kate ketulok ada kawan kata sulok tena pat hinyo ketulong hukum kate hajing sya kate ketulong jingi kalau ada ksia te ibabun dinong sung ha Roy Madan ni kide gado diwa nak belasi kalau kita dia belah menyepet kau. Dalam dah jawab ketika kanduk no, dihapan pet saya ke umpan. Takam dek ke jindul nang kau kau ya kita sudah jang Roy Madan jumi.
Tadi halor kata kau ni dulu nang ni sukia ya kan ni lada kan ya kita boleh lagi tu kira na pun macam kalau ini jongi lada kan duk kan long kajing timur ini ya ke pateng banwan di bahagian napur tadi kata kalau halor yang kata kau ni dulu nang niwan wan ujor ya kan kakam audisi lani ya kesoka bangit persya bahkan num ya na kita kita di badan ketemu dia nak tara dau lutung di nong sukia ya kan ni tempat di babun hiro di nong senong kim su tenat hiro ban le kunta tadi halor kata dau ni ha pun sim ni kum hiro rumba asinong ata ada ngim de ginong yalam sinong yiri ginong senong dela ngam sutu bagi ai pat ginong yalam sinong bagi ni ya kata gini do jo bate kaspa ba jo sinong kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ngi ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kane ka jing keli minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga nrai man ka por yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban pen melin ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jing pang namar kim yo ya ka jing bam bantei ya ka men ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ka jing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi. mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni Kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fithian kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bang ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bang ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya